khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Protesty Sawkmie u la kular ban noh jingïarap 5 lak tyngka sha ka seng Khasi Mawlai na ka bynta ban shna ïa ka lympung shad kaba don ha Mawlai Mawroh Shillong, da kaba pynrung lyngba ka MLA scheme ha ka jingleit jurip ïa kane ka jaka ha ka 29 tarik u Naiber 2021, ha kaba la sakhi lang ruh da u President jong ka seng Khasi Mawlai, ka seng kynthei bad ka seng samla seng Khasi lem bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u MLA u la kular ruh ban ai sngewbha sa 1 lak tyngka sha ka seng Khasi na ka bynta ban pyndonkam ha ka por ba la pynlong ïa ka shad ha kane ka jaka. Kum ka jingpynsdang ban pyntyllun ïa kane ka kam, u Bah Sawkmie u la ai jingïarap da ka song pisa kaba 50,000 tyngka sha ka seng Khasi, khnang ba kan dup lah ban pyndonkam ïa kane ka pisa na ka bynta ki kam kiba dang sah ha kaba tih ïa kane ka madan shad. Na ka liang jong ka seng Khasi ka la buh ruh ïa ka thong ban shna pyndep noh hapoh kane ka taïew ïa kane ka lympung shad, khnang ban ïoh pynlong ïa ka shad suk mynsiem kaban sa long ha ka 3 bad 4 tarik jong u bnai Ïaïong 2021. Te kum nongmihkhmat ka bynta jong nga hi ka dei ka bynta jong nga ban don ryngkat. Dei ka jingshisha hadien ba jinglong ryngkat jong nga ha u ar, mynta kane la jied biang 2018. La kane ba dep ba kane ka rangbah. Ba la kumno kumno man u snem ngi sa buh ïa ka pisa 1 lak tyngka. 1 lak tyngka ngin buh tang na bynta ka jingshad. Tang ka jingshad 1 lak tyngka. Hynrei to 18 kumto la ïa, 19 la ïa. 20 ka wan noh kumto ka jinglong jingman. Kam ïoh ïa ka ban ïarap, kam ïoh sha ban ïa. Tang mynta ngi sngewkmen noh 2021 pat de, 2021 la wan, mynta u snem sa sdang ban shad. Te kumba nga la kular na ka liang ka jong nga hi, ka jingshad kan long la ka jong. Kaba dei ba jingshad kan long la ka jong ka skim hi, kumba ngi la buh kyrpang thik kan long 1 lak tyngka. Kaba dei 1 lak tyngka na bynta ka jingshad. Te bad ka bynta kaba sah pat de ka, ïa kane ka jingtrei, ïa kane ka jingtei kaba la i hangne ha kane ka por mynta. Te ngan shu ong tang kane kawei. Ha kaba dei bad ka jingtei ïa kane ka madan ba kumjuh baroh. Te na ka liang ka jong nga ngi sa buh kyrpang ïa ka MLA scheme kaba 5 lak tyngka. 5 lak tyngka nga sa ai sha ka seng Khasi Mawlai. Ba kaba dei thik ngi sa ngin buh da ka scheme. Kaba dei na ka bynta jong ka kynthei kynroh ban leh bha shu buh 5 lak tyngka. Nga sa aiti ka bynta hapoh ka seng Khasi Mawlai hi. Ha kane ba dep na ma Phira, ka president secretary bad ki member ki sa shong. Kano ka ban pynïaid. Te ka ngi scheme ti ka long ba. Ka bush kato haba ngi buh scheme ïa ka seng Khasi Mawlai ngi buh na ka bynta ka extension ïa ka classroom. Tong i don ba, tong i don sa mim ba. Extension classroom ngi la buh kumto, 5 lak mynta 5 lak, na bynta classroom. Bush kata ka jingïarap ka dei shispah skul. Mynta pat de construction pat de kan dei hangne hapoh madan. Ïa kaba mynta hi ngi skhem na ka liang jong seng Khasi, seng Khasi Mawlai to, nalor kane ba nga kular na liang 5 lak ba sa aiti hapoh seng Khasi Mawlai. Te ngin sa thaw lad khulti ruh kumno rukom ban nang pynbha ïa kane ka jaka. Ki leh da ka jong bynta. Te ngi skhem na ka liang phi ka don lypa ka plan. Te ruh ka ban leh. Te ngi skhem ka long ba u snem 2021, mynta la dei bnai March. Te ngi skhem ruh u snem mynta kawei ka long ba ngi skhem ka nyngkong da shap ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi skhem ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Kumto haba ngi kren shaphang Covid mynta ka bynta India, ka bynta India la dang kiew biang Covid. Maharashtra ki don ka bynta ka rung khap ka lockdown. Te ki don la ka jong jong ka bynta hangne hapoh India. Te ba kren shaphang ka jingkhiah, ki sngewthuh ka long nyngkong da shap jingkoit jingkhiah. Lada kiei kiei baroh ki ïai beit ryntih ngi khmih lynti ba kane ba hangne hi ruh ngi sa pyrshang na ka liang department. Na ka jingïarap na liang department, hap wan department kham her. Sngewtynnat long ba mynta phi wan ai cash mo, 50,000. Phi i ba kane ka kam ngi la pynkhreh katne. Te kyrmen phin sa lah nang ban ai shuh katkum kito ki kyntien ba phi la khlei ba kan ym slem hi kata kaba phin ai ruh. Hooid, namar ka la mih na kyntien jong phi phin ai, ngi nang lah hi ban ïakyrshan nangne nangtai. Te kumba shu ïathuh khyndiat, ngi bun ka kam ban leh hangne. Te ngi don ruh kita ka jingthmu ban sa pynïeng ïa u Mawbynna, ka jinglut ka don. Nangta ban ker kynroh ïa kane ka jaka ruh ki jinglut kiba kyrhai blai, ngi i ka nuksa jong phi, phi la pynker ïa ki lum jyntep jong ki balang bapher bapher hapoh Mawlai. Te ngim artatien ruh ïa ka kam jong ngi tang shisien, la ïathuh kumta ngam bun sien, ngam da donkam bun sien ban ïathuh, phi la sngewthuh ïa kata. Bad ba kawei kaba nga sngewtynnat long ba nalor ba ngi leh ban pynneh pynsah, ngi ju leit beh sawdong kylleng ka Ri Khasi ka Ri Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum ban ïalam ki nongshad lane kano kano ka kam kaba donkam lada don ka ïap ka duh. Te mynhynnin man ka taïew ngi wan, mynnin ngi wan shapoh Mairang, Pyndengumiong, khynnah samla jong ngi ki bun bha ki wan. Te haba ngi ïaleit shane shatai ngi hap ban ïa kyrshan hi na kiba sngewbha ban ïaleit. Te haba ngi leit shane shatai ki ïa shngaiñ sha kito ki jaka ba sim la poi kam seng ka sim.